Ki nongilam sengbalang bakentup ya Kakasi Student Union, Confederation of Meghalaya Social Organization but Federation of Khasi Jaintia and Garo People kilapan pau ba kinong tre ke Shillong Municipal Board but kiwe pat na kitna tre kam paper ke sarkar jala ki basa them yo molong ki de ban ai ki jite lang ba sarkar ha ka jing thmu ban pin kriya ki sha kiwe pat ki chakasa kani ki jing prisgo na kinong lam bakentup yo samla lambok starwel marnga president ka KSU Uba Robert Jun Kharjarin, Chairman ka Komso bat Uba Walbert Rani President ka FKJGP, kalawan na pedeng ka jele bak sarkar jalaban penkeriano ya kitay gibriu na katay ka jaka ka badan hatem yo molong ya ka balaray na ka jelang kanhun menteri ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance hakatayo baladap. Koman syukudo bala simpor laisnem ya ka high level committee bala thaw ka sarkar jala hadien ka jingjay kanat paiba hakatay ka jaka hausnem arja khatpra ban puli yit bat banwat pnya syapang katay ka jaka bala aisa ikinong tray sarkar khamtam hadien ka jingdawa paiba ban penkerya iki na katay ka jaka ya ka ba ki basa mentapat kani ka jaka kila pene be triang hadu mentah kala danru ka jingwan tuklar halor kani ka jingmu ka sarkar da ki bor ban sabar bat kani ka kam kala rung syake yeng shari jong ka Meghalaya High Court bat Supreme Court tongin ya sngap ayu kinong elam ki persngau lengba ka khubor usulong mel ukurwo ka tiar halor kani ka jingmu ka sarkar na kaliang jong ka seng katay ki issue ka bala slemba kan bangi kan mau re ki potri snem glayat ya babon kino elam jong ki sang balang mo kila se kila keren ya kani ka issue naru munchwa naru ka por jong bapol barden jong masaun naru munchwa kani issue kala rim mani issue bangla ya keren te berkasa hadu menta bangla ya keren hadu menta ro ya kani issue nomor ba ka jing kan jong ilor jong ya kani issue kam dai ka bang ba ngidon kata ka jing smo pher jai bin reu ndai ke nongrim ko long ba ka te ke jaka ka de ke jonga jong sim ba jong katukani jonga municipal kiba long try ke jaka ante te ngi hadin kemoi video ke post nem kala ya kini ke jing ki ke jing angnur jong pai ba balanu na ban pen kriya bat pen kam na iti ke jaka nam ta ke jing kam lang jong pai ba bubun balang tengi smo bana kaliang jongi so bana ke jing ro ai sarkar kabala shim khiala se teng sumrai buram yu high level committee ka bala pon poi hadu kani ka benta ya ka bagila rai ban kriano matrai bagila rai kriano ka de halo kinorim ki baskem ngam trai ka sarkar kan chule klumar le bi halo kinorim ki baskem ba ka don shisha ka jing ka jing pen shisha ka baskem ba ka te ki chaka ka de ka chaka ka ba boni ki shong be de ki buri ki bolong illegal te nagaliang jongi ya ka jing ro sarkar bat bal dan kam bani terlang nilong ke bakloi ban kam dei tang kisang balang ri ban appreciate ya kani move ka sarkar pen karya ai te ki bosong illegal hakti ka chaka ngam kren ki bolong illegal kren ki illegal mo illegal settlers ki bidan ngai te nakliang ki pa baru ngatrai ki babon hi ken ai ka jing kersan ya kani ka senjam ka sarkar ka simanta tu ka jing rung jing ki bri hang tu pe ngi hang tai jing sha ka de ban dei tang ka chaka ban song ki bri batrai po municipal ki barang dai ki existing staff na sibanong ke baka municipal karang utilize ka service ka jongki telerang ipet ya ka number sing service ki barang danang tu bat ki bomdan bana ki bon kini ki bomdan mur ki bomdan bentai ru em ka municipal ka sulong ba ki olar yurung la rung pi nga ngi na ro bastang na kaliang ka sang fish ping long ba pi kam dai tang ban wat ban ong ban wengi ti ki buri no tai kamri tengah tang sori ban penistom ri ki buri ki bala peran kam baklai ti ka jaka kamtam ki buri ki staff jong municipal dan ki staff jong no ka bentaro ki badan ketilang te masuk ki torin penistom nomor di maki mata ki ponora e jing klumar pi kora ka jing klumar mata ki song try bele ti buri ki bolong illegal kamong pi ki bom dan ji dai RWM ba municipal department ba ka municipal board pom dan ji dai RWM ki shurung la karung to bi di bahieng ki rung la karung to nomor ba ki thu ki rung la karung ba ki olat tangata pi ke jing shale la ki ya bakar kum ga rules ni mo haba pilat song thai na ka service ya ban mi ka kotar bro kalong tadi sa ta kari ga rule ye bar khat tar ki ba song thai ki haban mi no ai kotar lani u batrai po ka no ka office yo ka tar da thu batrai yap no ka family ka haban vakit ban mi no na ka kotar manela di we titang ka municipal ka ba ki song sa ki wanelam si bayang basem ki song hadu pateng hadu bagi hadu ki yong ba ngila song ani na du ki paien te kamla ban pen scam na kata bi te mut beli ki le te ki nong tre ki staff jaga municipal ki bape ki te ka jakan no chwa pi kum kitar ngi habar ka sarkar haban pe mla ban su
ban shu aijam ka government hapan paji kitaro ye bodan kti ban pen scam ki ban pelong nang song itu chaka ni hadu mentang ni kran ni ongba weng ye illegal ki bamdon connection ni ba service lani bamdai shu ki ta ki existing staff jong ka municipal ke ba karang utilize ka service ka jong ki mo ngilong weng no gitu berkhan maka tu kalong illegal ka first step yang semua kali kata begini perkhan bang sarkar ki ban song tu pi sakoi pada ka ar pada ni kami skoi ki issue padi gitu ki barang don hak service haba ka sarkar kala pen kre ka kotar nang mata jong ki kai ki jing ki ban mi ban le kotar pa pen kre haba ka sarkar pen kre koi ki jaka pi kam shemut gitu barang service nang bang sarkar ka berat no ka sarkar kala bu ami tu kotar koi kelasna balik kimla balik cita balik hapan jin maki ya jaka shong terla kolong kamta maki ki jin hang no ban shong ta la shay ginong tray ginong tray khasi jungi bu kotar rong jin hiu piang no ka ban sa sarkar kapan china ki ko shong rum pran ro sarkar hapan china marnya ki lapan biang ka kotar no lor ki ki bangong gidang utilize ka service ka jongki haba ka sarkar kapan kerja ai kotar ki hable jam klemba kam ki klemang kotar ki rip ai da koi ka kotar mala dan kam ti ka jakaban padan kam nam ta ka ba jong pai ba nam ta jen kam jong pai ba nam ta ka jing khamnya jong yodu nam ta ka jing khamnya jong ti ki jakaba marjan satu tang ka parking rungim don te kumno gan kini ki staff ki la ban pane ka government ban ngim tre ban mi pi kini ki legal satlas kami bat kitu ki barang don connection ki barang don service bar ka municipal no haba ka municipal apun kre ki di ban mi ki di ban le chka apun kre ki pi umde ban ala bikin argu maki ban ong ngim ko ale chata ngim ko ban isa sa bala bu sarkar kin jin maki te kata ngim la ban ngim sha ban nginong sarkar no bahdin bakal weng gini ki legal ikini ki ba dang don ni ka service ki di ban mi ben ki di ban isa bi se kotar bla bon ta jungki ni haban sotho illegal mla ban ikam e chka jong noru mo gidon ba pensiong nong rem dong klasa si san posnem ru posnem komta der utrai jong ka chaka de bisa no habudon kam pyami udon kam utrai jong ka chaka de phimla banong tampang la sa slem ni ngan kam trai ka chaka kata ka bamla banong tiki haban mi be kini ki commission pi tentang kadon ka jing pun sotho bakla de ni ki brio nong ni ru ban pun sotho bakla bangi sha leben ban pun sotho bakla bangi di ki minority kini kim snabengi ki shimi ka hok ka jongi kom kita kindon ki jimpur sotho bakla e commission tenga so ka government ka dim pen khlani ka argument ban pen sotho e commission ba kai ka bangile kam dai ka bolong illegal ngile e ka bolong legal larfiong based on humanitarian ground we have ngila provide shelters pan ngila provide ka wei par ka jaka ka tar ban sa nam ta kini ki batrai ba municipal handa yagi bom trai ngasngo ba kam dan e ka jing kran ban ong ba ka sarkar kan chim skir kli handa ka don kam ta per sotho e ka commission bakim dei ban muslia bagi di ban sotho ba ka sarkar ka le katkum ki hok kirti hi ka bade jong ka sanchar khadar ka jongi hatu ni la ban trai gini la ban da gini ginong trai jong la jong gini pan ban rupiah pi ka mong ka jingbi jingki ban persa bakim kwa ban pi ka mong men ne mo balai kita nang sibun hang tu sei kita ki boran ki bari pej ketika jakang te boros kata hatu ki mi sei ke jingwan jong kita ki buri belum illegal satu man nakapor hatu kim tip pamunu bala song thai ne dum shwa hadu mata kim patip manu ba song thai ka department ka pej ki kam tip ki bari pej to ka jakar kim tip manu bala song thai ba manu bom dei shu ki staff ki barang trai ba municipal lani ki bom dei hok ban song tu ki nim tem kita ba kabar soling ngo kalong ba ka sarkar hoi ni buro me ka high level committee ka trai system ban wanra e kani ka jingmi mentan kani ka committee kalong ban weng no iki ban evict no iki illegal setra song to hende ka belngo haban board ka high level committee haban survey ka bumut ba ka department kam dan yerwem kam dan ki data jongka lani kita ki record jongka ban tip menu brang dei ki staff jongka municipal ki brang dan ya ka service municipal menu bom dan syuk pani bekem tv haban ni door to door ngai le ba ile ranya ngi ya por be kile teng ngi or complete nolor ki sabe pi ka pani ba ka government hi lingba ka department ka pe tumbang pi lingba ka municipal board kam dan jing tip kamut ba dei maki hi ki ba encourage syuk ki illegal setelah sang tu bandan tu nadu menshwa kedi maki de kamno kinam tip ga kala jong munu song than munu bodi ki staff jong ki kedi mentem tinga sngo ka doni ka konevan sang ni ka bangi ha ban ya pe ba ene kai ka bangi yang scam kum ki sang bang galong ba
ngiyang be kanong rim bang ngimsim lale ben yunu inuru kita gi besong te di illegal settlers ki ha ban mi ben nang ta ki staff jong ka municipal klapan kre ada gawai par ka kota ram jong ki klem kamdon kata ka violation ya human rights lani on humanitarian ground kamdon ye papin persha mar lale akar kum ki an ki kandon ngam ngai pa ka sarkar jong iru kan fila bin kala pet bin pa bin kada bishar ba ya kita baro kanang ba kanami ka jing kan tho adin kan ten ring ko mongong mene kani ka jing wanra ka jing pha jing sang balang jong pai baru ka jing anu jong pai ba kalong ba mdei ngi yang ledi halol on communal line ngim don endai ngi ong ba ka yodo kala khamnya ka te ka khap sabor ko yung to kala khamnya tang ban yele chni stai rum long shu ka jeng kalir rum long shu ban ya khi aksar don jaka shu phipej menta ka jing block sor chelong man kasni terang yo itu ka jaka lakum kum ngila ban punan kam ki babun ki banta na kam ta ka balang jong pai ba te kini ki prachar ki di ban pai ba gan bishar gan mdei ban shu kran la ka kran kram da bishar ba asong itan kam ban da bishar ba ke ba ka bangi prasha gan ya ka baki ki prasha kanang bangin song thu ba ka jing kwa jong pai ba kalong ban pen dunai ka jing khamnya jong sor chelong ka parking space ngim dan shu ni pej mentang jenjar ka chabalet ki pai ba ki u tang bakla yang la sha fine police mo kena yang satu rumlong pirung sim son rumlong piwan yang mission rumlong nor ki khamya sek surok stu giren surok mission ki beret surok soson ki beret tang syang kali la block te sei gini tengah so udah kate ka pelaja kate ka jaka niyo don kam dei nanta ka jimonta jingur jong pai ba bana kali yang jong ngiru dara ka sarkar kala shisha ban ive ki kate ka jaka nang ti bru nang tai bana kali yang jong ngin budden sakoi pat kalong ba ka sarkar kam dei pen mentai yuno ki ba mentai simen banong ban pen mentoi nam ta simet jong ngin sha ngin pej ben bagadai nam ta ka jing balang nam ta ka mentoi jong pai ba bubon me phi ya kata ngong ka shong pai ba ban bishar ban pej te kala bolong ka coincidence ni kala bolong ka plan jong sarkar ni ngim tip kata bagawan just before the by election tendai na kaliang jong ngi sang balang hi na kaliang ka kamram jong ngi dalam sang balang kalong by declare so election hadin election na ngin budin bakti gibri di ban kerja ban lada philia kai par chwa election magni te ka by election tengah chwa mahami ka sarkar ba ka election ka bahaya ka don har fulai te ka sarkar kari ban kamdi ban ile kai namar lada philia kai par kalong pithok yu pai ba ndakala mi ka jing ki bajur ka sarkar ka ban kitli ka high level committee ka nam kitli nara philia kai gani philia kai tanam ta ka by election har fulai election ka don te pe yo sumpat pai ba har fulai barsa ko iru nara kanu kijing ja pa kijing ja ka ba mi galo order ka sarkar hab chirkli hab shimi chirkli ka high level committee hab shimi chirkli ki ba mde ki immediate members of the family ki ba de chu no tre chu pasu mo sipu hatu pim so da kim comply ye ga de direction ng sarkar la de terminate ki na kam ka ba ki tre hi ku makran ng kong ba ngam try ba ki the government suban ke long halor ban ya sarkar tirada ki chu menta no tre sarkar ba cha transfer na ko district uhaban ko ngo ya ka ikarai sarkar pada day ki IPS MCS ne ki masjid no ki hapan pediang kata ka iba ka sarkar iki ibet ki ka kotar no kata ka chong ka jing ibet jong sarkar relatan kita basa te motor ngal ong bak di tang nong tre jong sulong spal gut kan ben i dok sa kan shut rang kalau jing la ran ka long ba kham khaw ma ki kham long dan bor ma ki ban ya sarkar te haba ki kim ko ngo e ka rai ba sarkar ka le ngang sarai ka sarkar ka dem so thu jong gam ram kunu ben le jong kinong tre kunu kan su ailan ba kinong tre kan long halor sarkar ka ailat kum ta te kalong ki e ka ba ngole ran kan ong ba kontrol nong sa surok banya government mimi ba sarkar ng kamde ban ajam pala nomor ba nasan konra ba ong ille ikata ka chu pagriya da proper documentation ba in challenge shaku yang kinu bi ching intervention ching tukla bo na ba la human rights commission la de na kinu bantaro hatu su dei ba sarkar kamde ban jam pala kami de na hi ngam ong bang ngop ba sarkar ko bakren kong kamde ban sngap bat kamde ban long soft ni kam krep long agresif dia ka ba yel ki jong ka pan kende ele jong binong tre nia kren ku ye kai bate te pengri nong tre le jong te
kesotu itu cek kota untuk don kam pan bahag don kam gue cekar kom don kam te kamram sarkar ka ong ila persnas gue cekar sa kinong trai te kita ki basa bi an le ko mangan don kam iban yang keren la sa bi an lupa te maki la pan khen lupa te tan ya keren ke te nget ba sarkar ka la le hambok bat ka tu ka halal kumti ka don lagi chong ki tim ko chong ki balik vested ska ngi idu manswa ki balum cheng tep ki bas long sim ko consensus ki beri buku no basa te kanut ta kinong trai kita nak sarkar fer don te ngatrai ka sarkar ta le hambok complete kata ngatrai ka tu ka halal kumti ka summit sarkar ngatrai sarkar ka deban puli ban pej bini ak ta ka sem kata ka sem ka rai pa dan kam ban ken ria no mador ni ki beri bu song basa te rin dak don kejiwan tuklan na bar ban beksam baka di caka kadi hok chung kita ki har cham lani taki beri shong te kadi asma lo ti bunda shabangan sakan an saktat ngan sakren halor ke junglong juman ke dikaya wa mata ngan supan kemau ba kene isu motor ke isu pla sakut mentale photolik snam jing tawang ke re ke bo shong ba sa anti tili yo le se ki parari ki komplet ya ke iblaji ha ke manor kalau dondu ke jing yap breu ke jing jaumat halor ke ki isu ki babun ki samla ki laman sa babun samla ki la ngat kuli jong sarkar pa ya ki halor ke isu motor wat tang kata babun ki perdok persnam ki biat lang ba telenti ru kelas opdung ke pos ke ti juni bre bosong basa nanti tenrai bangan bukan muslim ko por ngan tat ngan keren baje kai badam suggestion harus nam arja khat pra te katu jingja arja pra ko tur kam de chu baje ki no long ba mi ro pa dawa har pa ba dei pen ken ria no bre bosong basa nanti kalani katu ko ne sngi kam de ken islam ro namar ba kasukar tu ko kelas sim karai ban thau ta hello komiti ban ti benia ban benia ki beri bokunu ba song basa anti ban wa ki lat kunti hangnu ko caka an pan ken ria ki ni beri ba song basa anti te ka simpor la jan jan lasnam kene ka kam nalu aja ka pra te kumba ka seng ka jukren bat ngiyang ba kanong rem kalong ba habangi i ka sarkar kale ya ka badai bat ka persang ban pun urlong jing dawa ba jing dawa ju seng balang ngilong ba kloy ban ai kublai ngilong ba kloy ban ai kti kamon kti kadiang te ka ban kong iso ya ka ban ai kublai ke kurpang ya ka highway committee po jingalam ba prostun kom chaman ka thub ba hamlet doling ba ban tedor ba ki wede ngam la ban tip ka tenglot ba rangkat pik besar jo kitanat pa per ke badan ktilang hak ta ka highway committee balum ka kai phat ka ti ba dai ba khi kendiat singi la i ba kala IT sarkar ni kai phot ba sarkar kala shong bishar ba kala puli tharai ya kata kai phot kal syam ba kalam ba kami ba ga karwo na menteri rang ba sarkar kala rai ba den pen ria no beri ba shong basa anti ke jing pen kriya ka banangkong ha ba sarkar karen kalong kham tam ik baterai tana sarkar jong state te kumba ngi sotho ki denu ik baterai ba central government nang tiru basa anti jika ki concern department ni ki don la jong ka banta ka ba kin simbak li le jong ki beriu ban ken ria ban aja ka soi tingi i bak sarkar kam samla le kan no bolong bi an le bakla ong ba ka subie nak sule benye ki ndai ki ong ba ngila pen biang ka wei jaka sui jaka kadi jaka kin pun kam no ka wei pat kalat kalenti ba kan don ka jing kho jing suba ka jing kulut ba kan don chu no jing ka an nama te busin ka dei ka dau jong jing ka an ka por tingi angnut bat ngkmi lenti ba ka sarkar kan bat ya ka juban lak ba klai chupat ba ngim kwa heru ba ka ni ka jing klai chupat ba kan dei tang jing bentami hari kwa ba kan kenti kan urlong ti habadai ba ta ka benta ka dau na kalien ko seng sakren ka basai kalong bala ka sarkar ya ka sarkar ngan ai ti ka mon ti ka diang la da dei ka buj ne ka bor la dei da bormet do kum ka seng bor ko wei ngilong ba kloi ban ya terlang ba sarkar na ban pun urlong jing dawa na ba kemat kepala sakut entah di pautelik senam. Tingi kmi lenti ba sarkar kan penstet ikni kakam kom begalong hakal lenti badai kom keladap ban konstiu hal komiti kladon ki tim ki jongka ngatrai kala konsol wat kalau department du kladon ki teki muktiar jong sarkar ki don ngam trai ba ko ong ke lat kita inget ba sarkar kali mbok bien ba bien haswa bagan sim ni karai man ong bang happen kriya bre ba jong bahasa anti den rai ka shu long ka jik sngu thamula haban perkat ban toj ba kladon pat ka jingkam judi ki beriu ki ong statement ngai i bala dai ba ki ban yap ki hab ya khon ba kadon ka jingkam ka ba ong ba ka te ka chaka jong ki nang no kami ka kandau ka siap hakar teng ki jong ki
Haba ketiga cakap di cakap jong hima melim. Bat kedandu jengkam ong wadi kawan sekmat ba kurang klau ka kam di cakap. Tegi mi ini ki renjiu rencau ban ong ba ka cakap jong kita. Tegi soban ong ba kene klub mat ba maki gede tang da dei menung do gede tang nong song thap ki nong song ba. Kita ki cakap ka sarkar ka pensa nadu ki por maswai kita ki nong trai jong municipal. Cemta ka wasau don kam ban utilisasi da kumbai te cakap. Kari kamram sarkar bahkan pendekeria sesuai ginong trai lajong. Kam semut ginong trai ginong halo sarkar. Kam ong ba sarkar ngan subrat surok ginong trai hendak lapan senar ki kipat ki cuba cakap. Kata ka start ka wisdom jong goman lale lajong kamram. Ten rai ngimla su thu dos de kedon ka ek ba. Ka shot na syarut sakir na po na sabar kata ngimtip kawan rak kini ka jeng su thu bakala ki beri bawa na sabar ong halo ka kam. Ti inget ba sarkar kanam sngap iya kita ki jengkren nas kadeng muskumon kasarkan le jong kamram nim kwa ba kathem motor kandai kham halor ban sarkar per koi nim kwa ba kathem motor kandai kham halor ban ya jaj pen riu per koi la sarkar kamla ban pen kendria ni klimat tentang sangu kadai jingdara ba ke jingrem tentang sarkar jingrem jaj pen riu per koi ti ki jingjia ba ki jing upsnam kenam kot la sarkar kamla ban le ke ik ba ba not ba khmi lenti. Jadi ngas ngau ban keren hukum kena kelmat. Namaringi lai iru ki jing mi kilat pasal kubur ki keren serum seneng kamtam pangken isu motor kamtam hadian maksudkan kalau ada ban air kena kai pot dekat halwa kunti la air kai pot jaga goman. Dang donduk ki ban ong mi don kam ban ya sothu sai bahaya ni ka kam. Dang don ki ong ban ya don kam ban ya selok susu ni ka kam. Ringa kuat ban keren ban kuat bundu jengkeli kalong ba sakan potulik senam ngah ban isotho sakan potulik senam ngah ban yang ngah tahe kam riga ka ai jeng kerpat nak basungret jong kaseng kalong khamtam ni pondok pos 6 lagi dei na kanu ka kaliang ro annai yebo annai pan kalañ annai nay pan slam su ni kam annai long mo jent su ni kam marai ka ai bang kuat ban keren ban yawer kalong ngin pan sawa sang kawi gesor ka sa kalong ka sarkar ka din perlong ya kejuban lak ba klai ban pengeri ai ki na ya keren kita basak bian walong bian lupa kamram sarkar la satu kuno bukan le hanrai ngakwa ban pen kemau ru ijing jia ki than jo kan niu sulong manswa ki khasi ki sna pondok pasnam ki sna ki ong ki sa bian jaka sarkar sklep mak lapan pra ki ka sarkar ke barem ti kita ki beri basak bian thiru kidan basak bian balai kam apply ke ju ka sem ya stick balik ke long siang takai balik ke an kan terikam tengi pondok pos 6 ibar jalan kan dei kon kado kata kan 6 lak ban long kan 6 lak man jia 6 lak man pediang la nuru tinggal ngoban ong akan dikom ni klemat sarkar ka dei ban pen state ban ra no jabor khoj tu nong terikam sarkar kita nak per basa ang tai nang ta sepet ki kita ke batam nang ta pada basa ang tai batam nang ta ngaso thu sai bagi bun basa bi an ki basa bi an ya keren le yu maki la pan khen lupa ka ai ka long kinong kila long lupa kinong wan thombor ki kini ban klun do chaka te baki bumut ban klun jubor ka ngasrai utrai suthu kuno ban le buru suan tu o chaka ndon kamar ban ya kran ya jengai ka ta te ngam isu kanu ka jingwet ka jingbo halo ne kam handai ka khakmat enta ka long ka jing angnut ba khmi linti ka long ba upat ba jong ka jala khamtam jong jat ban ri jongi ka long ba ka sarkar ka ber urlong amar mar ne ka kam ban inget ba ke sarkar mata nget ba kan long agresif ni ka kam kumbo siam i bola ong ba kastan sarkar ka long ba form ador ka kam ka long ba ngin pat kan ria ba nget sarkar kan ba ya kata anam sngap ni ki jingwet jingbo halor kan ki isu te motor handrai halor kini ki beri buan turklar na sabar pa de beri para jat menteri ku chongki nadu ka baslang buat ki seng balang ni pa ba ki ong ba be ki sabar jong jala hidawa ong pen kan ria arti saka nama kan don ka jing khot jing suba ka jing keloi ngidai ru ban tep ba ka jaka kam dai ya kan sepang khot ka suba ba jing keloi kate jaka ka dai wei ka wei kan ki kitam jong jing sni fer ka jukharo ya ti jaka ti nginget kam ba kiri biru suba ro kim dai ban chu wan muslia ya kam jing po jala namar ka sarkar jala kam samla le ben ki biru basa ti kam samla le no kam mereka dang ong ajaka na soi ban sa soi jaka rai ngas nguba kar komlong kuman ba kajingman muslihat han biru subar ng iba kim kecnep ya ka ikhtiar
trong sarkar chala ka chungi te ngit ba sarkar kan so thu sai kata kita ki nong tho an ba pa ba khmi lenti ba pen urlong ni issue ki nam snap than ni kita mala da je kum je kum ta chala pon cham ngathrai nang ni kin mala than ni tukla maki sok ong ngi ka so thu ro trong kamram te ba ki na swar shwan muslia kim tep ya du kadang hang ni te blai kin shwan batas ta mag nak por sha por nga kum nga ikum ka long ba ka chingwan muslia trong ki na ka por spor ngi ba kim dai bi kwa ban pen bet kim dai bi kwa ban wan wa ta ka solution ke ban dot kam man wa ta solution re ke jingwan ju ki i ki ban challenge ya ka sarkar ki ban challenge ka chat pen re go chungi ngej ba pa ba so thu ban ngej ka sarkar so thu i ke jinglong chung ki hen ka long jong man chung ki bri na sabar juan muslia na ka por support te dai ka ta ka bang ngi ku seng yang scam ka nongrem ba bat ngi ngej scam ba sarkar kan por ulong ke ka kam ti ngan ye ban sach sien kham tam ye ka kum kren kum ka ong mane ba ki nang bun ki nang ong ba ngi don kam manya ther banya tai aku aman kren ba sai ngim dai ben jelong double standard ya issue ngim ong ba siliang satu sili sakamuan ngi ong ngi japan kendrian sakadiang ong ngi ja pasio do kum pan kani ka kam ngi dai ben ya sai ngi dai ben long transparent ha ka krom khat dan jungi ngi ba so tho ki egi jing e bat ki egi daw tan rai ki ba jumi kha nak por support ki daw tan rai kolong ba ka jing bom la sarkar ba le no hasna man shwaban pat kriya ni ki bari ti sakano tali kita jing ya tang kho sun tali kita jing che ba so si ken jia nak daw jung te cakang te ladang ngi ya kalan ladang ngi ong hab ya ther sia ta ini isu beretam saka ipat ngi ya keren te ngi ba kakawai ka sor ngani pen sngobat in abet ka jing kersan ya ka le ro chong bon kam tela sarkar kadang kamle te kata kapor ka sabatai ka ik ban jia bar ka ik ban salong phika nela dangin phaidin sya ka history jongka kam shamdi shu ka mat ka jura ka badang shen kala dei ka ba la kham slam tila dangi phaidin ha ki por ki ba la let ro ladon ka jaksu atau por but ki organization ki bala simkhia bahaya kane ti ngimdi hiru ban klet ba ladon ru ki mensim ki bakhodor jong ka jam ru jongi ki ba la klat no namar kane ke isu bat namar kane ka mat ka jura ti kala dei ki na ki mat ki balong kum usia ubathar ya jam ru jongi inum la ban len ya ta namar ladangi pej ya ka jinglong ka jingban ka jing le tam ka jing le kput jong gini ki kharpoyir ki ba shong ha tu wajaka kalawan ra ya shibun ki kenrum kala penmi ya ka jing bom shong sok chong sangan bat kala penthut ya ka yat ka yeng jong shibun ba tada haswa ban barigit ya ka ne ka area haswa ban yat man ka por ngi sa yo ki complain man ka por ngi sa yo ya ki jing pentip jong ki pajba khamtam ki no kondong ya ka jing sa penwit ka yat ka yeng ka jing sa penthut ha kini gibiru ki basong basa ha tuka jaka ha ne ka area but omdei tang kan ke area la dangin pej ha kaleng jong ka bri no trap ki bobon hi ki sinong bat ki nong penya yo kim ju pen selur ye ki bru ban sa hi jaka yo mo ha ki market area hi kam ju don kata ka jing pen selur bakin sa light no itu ki ba abdukan light no itu ki ba show up mid henry ki bobon hi ka yo hi kam ju kala sinong nomor kam ya hab nadu ka khut ka suba ka bam ka di ka ka ai kam ya hab telada phi poilet ya tu ke area ru tang su pej tang na ka khmat ru phila itu ya ka ai ke jinglon ka bomlong suitable he ti hadin ba kalami biang ka jingsa thombor jong ki bru ki jongi haw arjar khatra na ka liang jong ka HYC harangkat ka jing trilang bat ki ki kin hun ngila mi khmat ban dawa na ka sarkar sai sinpat ba de ban penkerjaan no yaitu kibreu na ketika jaka ti ka sarkar kala form ya ka HLC high level committee bat kadi ka high level committee ngisngo ban ong ba kala sim ya ka por du lais nem tam ban pendep ya ne kam no boleh ngiyo i ka don ka jing pen jong kini kibreu kila ai ka kes nadu arja khat fra hadu menta ka ngala follow ye kini ki case mo kala mi chwa ka tu ka read appeal arjar ka number aspa khat phra arja khat phra ada dispose ka tu with but ka direction but ong ba kino ki mamla ki lada ka don ka eviction ka di ben follow ye ki procedure jong ki civil code ya ta borong item
hadin ke tu ka mi ka review petition ya ka ba nakaliang ka government kala withdraw no ki file ya ka writ appeal but hadin ka taru ka kami sa kawai ka case hauni asnem arjar arhuai la da pipet ka hawa ka hikut ka paso ya ka status quo order khandai tarik banai basau arjar huai bat ka dan ru kawai ka pending case hapo Supreme Court ti kani ka mamla kala huri hura om dei tang ka huri hura ka song ngan kala huri hura ru wat aking syari kala don gajing ya patan kala don gajing ya kenrum kenram ti haki babun pajba babun balanghi bun sinum su thu su thau chu la da phipet ye kini ki kut case ri tang ka wei ka ba hadin nga follow up ha ye kini ki case ki jong ki ka long ba khamtam ya tu ga writ appeal tu ga writ petition ba ki file ho asnam arjakat phara ki ong ba maki kim padon pata but ki kerpat ya kut baka dei ban ai direction yos emblem ban ai pata ya ka baka kut ka ying ka syari badon burom jong ka me kut ka klem sem lapas ka no ko order baus emblem udi ban ai pata ya ki kamut ka ba pau syai kalong ba kini gi bro kinang susong klem ki no ki kot klem ki no ki pata lem da kumta la da kiladon ki pata la da kiladon ki kot balik ki le kerpat ya ka ying ka syari ba tha ya ka yos emblem ban ai pata ya ki kamut kini ki bro ki susong tu ki ya penbet kumno bos emblem ngim tip la u ki yo jeng bet ne kim yo jeng bet us emblem ban syong ban sa ya hang tu ngim tip hanrei kom ba kalong menta kalong kapau ba kim don kot don sla kim don pata kim don dulir ki dulir ke ba ki don ki ditang tu ki sautli ki pata khandau ba ai nam ta ki tu ki yeng mane ka yeng mane lai tli bat ka wei school ka guru nanak school ka wei ka shiv mandir ka durga mandir bat ka tu ka bat ka itu ka wei bat ka guru duara ki ditang gitu ki pata ki ba ki di ban ai bat kumbangi ongro ka jing ai ya ki tu ru kalong very kalong kalain namar ba kini ki religious institution kilong non tribal in nature but ba pin ai ya kano khando sai ki non tribal institution phidi ban yo ya consent jong competent authority kat kum ga me khlelan transfer acts ya ka ba ki khlamyo ngala pedro e record ki lipan NOC ru na ka Shillong Municipal Board ka Shillong Municipal Board ka kantaj ban ai NOC ki ban snai itu ki yung mane pet ye ki record apa Shillong Municipal PE ti kumba pau mentahi kalong ba kini ki bru kem don kot ka ba ki kot ki don gi tang ki tu stau tali jong ki yung mane bat ka wei school lai tali ki yung mane ka wei school lai nang ta ki sudai be tang ki nong song thap ti sa ka wei ka portion pat sa ka wei ka plot ka di ka tu ka plot ka ba ki exchange us emlim bat ka municipal hakat khandai spa san pusau ka tu ka de be jong ka sarkar nambar ki ladep yo bujeli ka tu ka sa be jong sarkar ka tu ka wei ka ba tampat ka de jong himamlim bat ngilayo jing tip ba ka himamlim kan sa ai wai no sa ka sarkar life host nem na bat ka sarkar kan sim ka tu nam ta ka development bat khnang ba ka ta ka development kan jia ka habandon ka jing pen kan ria ai kini bro sebelum ta ka sarkar ka wanra ka parking lot ka wanra ka shopping mall ka wanra ki dukan nam ta ki khasi ki bom don kam don jam ki wanra ya ka cool storage nam ta ki nong rep ki ban ya di ya khayi yo jhur jeb ki la ban wanra ya ka no ka yo ka ban pen yo nong ya ki ya ki bro ka khayi ka pateng happen kerja pensina ying kumno pensina parking lot kumno pensina dukan kumno klempen kerja ai ki bro ti watla nakaliang jong kon hun ngimpat semla yo kopi ya ka full report jong ka HLC watla da ngimpat yo ban puli ya ka ri la da ngin supet bet ya ka ai ka bami kat khubor ngi so ban ong bang ngi welcome la ngi pediang ya ka ai ka recommendation jong ka high level committee bat ngi don kat bat ka sarkar ha ka ban relocate ya ki employee ki jong ki bat ban evict ya ki illegal settler om kam la ban long ba pin relocate ya baro ka jing ka relocate la ni kata ka jing ai jaka ka ditang ya ki employee ka bomot na ka wei ka kwatar sya ka wei ka kwatar hanri ya itu ki ba susa bi an khlem khando khlem kot ya itu ki ba la susong tu khlem ka jing bit jono haban evict nomor ba la da pim evict ya ki te us emlim ubon de ki jaka tila da us emlim bar sarkar ki mla ban na evik eki tingi na kaliang jongi rong in pensilur ki pajba khamta me ki khasi ki jongi ki bomdon ban capture lut ki jaka jong emlim
lo da pi ailat eki de ban ailat lang ki wei kasiro tingi kwa ban i ka seriousness ka jong us emlim but jong ka state government bahkan don ka eviction ki ka relocate le kumbangi ong ka di ka mamla jong ka Shillong Municipal Board ya ka ba ngasngo ban ong balada ki employee jong ka Shillong Municipal Board kim corporate dan ki materilang bat ka department jong ki tingah try ki don am ka service rule ka bala ban terminate wada ka service ka jong ki na try ki la am ka Shillong Municipal Board ban showcase ki ban kali ba phali bali kim corporate bat ka department ka ba kam ajam ki kani ka mamla jong ki employee le ka long by purely administrative matter ka ba mano di hiru ban wan muslia la di ka commission ru ngasum ong ba kani ka di ka mamla jong ka Shillong Municipal Board kamut ka di ka internal affair jong ka department jong ki thì kata ka jing pen kerja nengkong du eki ngasngo ka di ban jiano but ekini ki beru ki ba pen ki ba sedang ban form ki pansayat be an hei hapo schedule area la form pansayat hoj wala da nakaliang jong ka HYC mensuangi la complain hapo dis council kini ki beru ki ong ba ka datang ka society jong ki ba show register DC office rei ka ki ak pat kum ki sinong thì hakanu ka duru kita DC office ka sya ban form society hakerting jongki pansayat ru ngim sothu sothau subu mentang nai nuksa lada udu breu u form society u ai dorbar himam lim la sa ban kan sawara confusion ti ngikerpat ya ka DC office ru bahoj baro breu la ban form kinja society re ban penon kam ya kini kintin kum pansayat kum senong di ban ngim de ban alat tina ka liang ka jongi ngi kentu ya ke sarkar ba kadi ban simkhia lang ba ka law department ban lang ba ki lawyers ang ka sarkar ba kidi ban yale katla kadiai ban kerpat ya kaying ka syari ban weng no ya tu status quo ban hadin bala da weng ya tu status quo ngatrai ka sarkar kala long free hand ban sedang ya ka eviction process hot ni sungtu biang ba eviction process tu mla ban chulek da ka JCB ban rat simit tingi sungtu ya ta ka ain ru kam sya anri ka process of eviction nadu ka jing ai ki notice hadu ka jing bisar ka di baniat keloi ti ngi kwa banu iba lada ka sarkar ka long serious ka long committed ya ka kam kan ka di ban take over no ya kata ka ya tu khandau bala de list da us imlim but us imlim harangkat ber sarkar kemut unong ka try bat unong semwai ya tu jaka kanang ba kila ban pentrikam ya ki developmental activity ki di ban sedang ya ka eviction process but kinla ban wanra ya ki development activity ki ba fair tu jaka phin kong du kini ki kita ki chairman bat kita ki secretary jong ka ne committee ka jong ki nengkong du ngi hap ya sai ki DNM ki employee jong ka Shillong Municipal Board yo ki employee jong ka Shillong Municipal Board ki sngap bet ki patur de ki illegal settler ru ya kita ngimtim phi lada ka high level committee ke ba head do deputy CM but ka government menta kalarai ba di ban evik ngatrai kanom don su kano ka jingnut jong kinu department ban sil ombli kan ni ka decision menta la sim no government wat lada ki don baro kata le se kembong fi ka jingsil jong ka Shillong Municipal Board ka jingsil jong ki wei department re kan ni pat menta la sim decision da ka cabinet sendon ti habala sim decision da ka cabinet tara kinom nut su lada ka don kano jingsil kata di ka wei ka baar hot ka wei ka ba ipangmet koi ke ba ipangmet bat ke ba nga sngoban ong ba kala penjak burom ya ke jelahi bro koi kelong ngejing ailat jong ke sarkar jela ya ki kenhun ki ba fer ya ki commission ki ba fer bat kumju ru ya ki sarkar jela khamtam ke jela penjab banwan muslia ki kamying jong ka jela hakanu ko dur ngangam sungtho ba ka government of Punjab kan muslia ya ka jing ai kuatar jong Shillong Municipal Board de kinong tri jong ki hakano ka dor ngam stu mano ba thung ki kadiga Shillong Municipal Board government of Meghalaya mano ba ai kuatar ki kadiga Shillong kadiga government of Meghalaya kumno kata ka government of Punjab kan on interfere sa ki kaming jong ka Meghalaya kani kadiga ai ka bangi melaban pediang ka baar hangno gini ki kharmetor ki shong kam dei ha ka jaka jong ka government of Punjab ka dei ha ka jaka jong ka government of Meghalaya ba ka jaka jong semlem
kumno kinwan muslia maki ya ka kam khandau kam siap ka jong muslim bat ya kam khandau kam siap jong sarkar jela ka shong sarkar jela ya no ai ente parking lot ne ente hospital ne ente school ka shong sarkar jela kumno ka government of Punjab kan wan interferes ha badai bat ki commission nga ngau ba kini ki commission badan buram ki lasa ya lam bakala ha kini ki poiwir ki mislead kini ki poiwir ngam tip nang baka network ka jong ki kila yolat ban mislead ya ki ni ki commission ki bofer but kumba kalong menta ngayo i ba kadon kam yang sarkar ban pensyaya gini commission ban nom ailat than ya government of Punjab bakan wan muslia i kambing jong kam khlia but kabakut kumbangi ong kani hadu menta sngi bangi ya keren but pi kisa kumba lightly ki case kawai Supreme Court artli po high court of nakhlia kawai gedi ka review ka appeal read appeal kawai gedi ka read petition ti kidang sa salai tli ki ying sari tin dangi plus sa artli ha commission SC commission but hapo minority commission along san the entertain sa ka Punjab long riu ti kini ki kam hoj wat lada ngi sothu bangi kwa banyo ino mentam ta ba kata ka jing pen keria ngi kwa banyo ino mentam ta ya ta ka relocate henry ngi dei bersothu biang ba kidang bun ba ki hodel ke bana kaliang government ka habban pendep ti lada government kam simkhia kani ka kam kan sa suja kum kiwe hi ka tem ki balajia rajan riu page ki court apor balong urban affairs minister ba polling do ula simkhia kan kam la banlen ula khot iki meeting of fair fen riki jalan tino ka khlem no sarkar ne kumnom tu ka don ka jingkala no ha ka sarkar ka jalan tino tilada kani ka sarkar mata ka badang don sa sistem tam ha ka kam ara jar pelai menu bentip kidang ne nom ne chu ti lada kim simkhia hakini ki sausan banai nang ni ngai iba kani ka kam ka sa sijar ngai tinggi ngi nak liang komso ngi terwaya sarkar bala de kidon kam bang ini ajumut lana kidon kam yang ngi hakano no por ban long kum ki volunteers lana hakano no odur ngi ai ya ti ka mon ka ti ka diang ka jongi bat sarkar khanang ba an la man pen kerja no ya kini ki employee ki jongki shawai bat ban be kini ki ba shong thap hari tang kan ga wei ka long ba ngim kwa ban i ba sarkar kan le politics ya kane da ka jing thmu ban pen bit ya no re no kho ke la don lupa ka jingkren nom la ban len ba sarkar kan lek khanang ya kani tang ban penhun ni ki pajba khanang ba kin thep ya ki ka by election ngaso bang kan tu ya ki pajba jong atli constituency ba kadom padep ya kani kam nai thep sapet dala dep ya kani kam mak la don lupa kata ka anticipation kala don lupa ka jingkren bo kani ga ditang ka but politics jong sarkar ka de nom de ya tan la hi ban batai ni hab ong ba ka political ka politics yung kani we can neither deny nor confirm kala bandon bandom don ya katangin nom la bantip tin ring kentui pajba bah jaka bangin ya pensiong nong rim ya ta ka jinga but haki by election da kani ka issue ni de ban ai ban ya ka jing maham ya sarkar ba pendep no kloi amar kumbang yo ngam yoi bakan jia hari-hari ngam yoi bakan jia hadin sitayo ne artayo kemal karan ni kong du kan kalian government ke di ban la ban evict chua o ban revoke chua ya tu ka status quo hadin kata kadang pending sai ti wi case tilada kan ba ya kini case empat la ban penbet lane khamtam tu status quo order jong ka ba lapas da ka makhli high court khandai trik banai basau arja ruai lada ngim la ban penbet chua ka tu kumlo phinya high court kalong ban maintain status quo ti kumlo phin evict ikdi gibru kat bakadang don kane tilada ka sarkar kalong serious sisa lada ka sarkar ka mut ka thrang sisa ban le ya kane kam dan jing kadon kam tang ka seriousness bat ka pol kalwil ka bobiang nga tip ka sarkar ka don ni ki lawyers ka bobiang ni don ki additional AG ke beri khasi ke bobiang ke bala don experience ke don kuwi ki loyal trairi yang ni tip bahaya kane kam but ngine len lei ngidon arngut kinong bisar yang kasari ke beri khasi ki bala yau ha ka karta bat ka jinang cing tip kitip in an au ya kane kam amda don kam shu ban batai lawyers yaki ya kane kam kitip ba
ya kene kam tinggi yo iba lada ka sarkar hi kalong serius kadon ya komitmen ke ba sha kan la ban le ya kene kam ngam i ba kan don kono jing dari habakut hi kumbaong ba kan de ga jing kli jong sarkar jela bot ga jing ya kersan jong ka himam lim kan don kam ya jing kersan barat ba jong ka diskonsil ladang yo iba kini ki lightly ki institution ka government of Meghalaya ka KHDC bat ka simlim harangkat gajingnya kersan jong kinong song ngingin la ban le ya kene kam bat kum baong ba uni ula di utar usia wala tar la slim yang ngi kum kajep ru ban ngi kimel ti bangin la ban urlong ha kane ka kan ti ya kane kam kini ki breu lengba ka network ka jong ki kilala ban mislead ya ar lightly ki commission ki mislead ha kano dur ki play ya ka victim card bapet chane ngi la shong ne de ki hajar de ki spa snem ha ngi la long ne ki kumta kum tai ngi sha le ben hari mono ba le ben maki ye ki nong yang ne le ben ki we ki ne ka ra jakat pra incident mono ba sho i khasi de maki mono ba sei wat hakmat jong ka perthei kat ba ka jinga ki kadang jur mano ba sei wat bat pen i wa ki kloi ba wat ban snam pet ya statement ke jong ki ka belong provoke ba pigini gi breu kile ye kini ke ibaro ban protect ya ka we interest kata ka de ka economic and commercial interest baligin len kata namar ka tu ko don hasanda jong ka yo ikamra ibarit ru isongdor ka non wa beli pidon kam ban bu ko dam pidon kam kani ka tai don kam bun sa hang tu ka di ka heavy economic interest ke jongki hot pilek yang tu i kumba kiduk anri nomor ka tu nomor ba ka don hasanda jong ka yodo kadi kalalong kum ka prime area haborok ki kam ka belong legal ru kala don ka belong illegal ru la don lut namla ban len ya ta ti kumbangi ong begini ki breu kila syusyong tu klem kajing tip klem kajing ai pata dan klem dayat hakal tiga bade light no gitu ki employee jong ka shalong municipal board itu ki la kajong hari kini ki we ki breu ki bobon ki bakhambon kila shu mislead ye ki bon ki commission ki persyang ban communalize ya kan ka isu tada finpet haka nadu ajakat pra hadu mentali ki bobon ki seng bhalang ngisim ya kan ka isu kum ka jingdon kam nam ta ban promote ya ka treat ban ailat ya ki nongrep ya ki kali bakit sai nama boleh kala kem tan tu jaka kemun ngisim ya kan kum ka development issue plus sanitation issue ngim da sim tan ba ka di communal issue di maki ba communalize ya kan ka issue di maki ba kwa bakan mi kata ka jing kan an ngile ngim ong usik ne bom sik ne bihari ne yu ngi so mai them motor namar ka tu ka di ka jaka ka ba hot handai hantai ki khot ka them yo molong mo tim tam mar ki la sa itu bon ngi tip ikum tu ka them motor ka kerteng bo pura jo ki le se kan ka jaka ka di ka them yo molong no la man len la ni ka molong hat la ni ka them molong hat mo ti hendrai ngam kumang ki ong begini ki bro ki tebet hakaban mislead ki bro ki tebet hakaban play ya ka victim card ki jongki bar ka jing tebet ka jongki kalong ba ki yo wat kita ki seng bahalang jong iru ban kersan ki itu ki turne ki kita ki seng ngiu i ba kilas sedang makersan tip ka ai ka daw ka ba ki haban kersan ya kan iru tip man rei kilala walaupun ko ngu ya ka we ni ki seng bahalang ki bodon ka jala ka jongi di kini di kibreu ke ba ki nganom no kilong desperate but kin panon kam ya borok ki resource ki jongki ban protect ya tu ka economic and commercial interest ki jongki kim samdai shu ki baduk kom ong ki kin duk yo kim samdai shu ita kibreu ki shu akduk kin duk no ki employee jong ka municipal ki don la ka kam ka jam kin duk no kibreu ki ba iwi kamera ibarit kini aiwai kan no ban le ya ki kam yo per ban kala bandi ka ban bu ya ki kudam ne ya ki kenduk no ki la shong tu la da ki spasnem ka jing don ka jong ki ha tu ka skala long ka dukan don dukan hayo phi perkhat ki dang duk em thrai ban convince kat ya government Punjab ban convince bat commission bat ban convince kat e kini ki sarkar ki bralek kamde sho ki bro tingi de ban sung thu ba kani ke jaka ka bang don kam hadu kata nam ta ban
bo ki parking lot ko biang namar ngi ki kajap ru nyo trap ka jungi la long sentimental ya ka yodu dan hangnu ka yodu habukut kwa hi ban le yodu hong ni so thu ka kem ni so thu ka janjar tang ban yet ting ting ha ki yo Christmas ki yo he le ting ting tang ban yo khajat ru han la long sentimental kala dan connection ka jungi bat ka ni yodu ngi yo i tu ki nong di jor hang tu ki ba anda lamit laput tang ban bu jakarum don tinggi la don kam ban don ka storage facilities ha kitu ki area ka parking lot la pino i kali no thmai kali smith kali taksi tu bayat nang tu ka don chu tang ga jakaro ka sanitation ka ba long horrible tu kading ngai i ka statement ka jong ba Adelbert ti sin ba sidon bok covid kam let's say ka kam spread na tu ndri lai ma ya jing long congested ka long kum ka slum tu area am dei su ka long ka di ka slum jing sha ti ni tanggawai ke bangi kwa banu i kelong ia ka seriousness but ia ka political decision ka baji ka balong firm na ka sarkar but lada ka sarkar kam politicize ka ni ka issue ka shimbet ia ka commitment ka jongka ngayo iba ngin la kan ria no boleh kumong begini ki kurs kini ki court case ki badan mata ki sudan handrai habakut hiski kin sadu hi nomor habakut kini ki bru kuma kalong mata kim shimlali submit dokumen ha ka SLC balik kim dan kini yo dokumen ai kile chakut ki ong ban ai patala sa ka kut ban su direct yano ban ai patamla nadu menu kini ki bru ki la syong ki kam shispa kata-kata snem ki yo ki dang syong manu ban tip manu ban pet yakin nadu menu ki la syong hot ki employee jo ko mospol ki la trai hanila slam ngim dei ban su bakala rekini ki we ki basyong ki la banom dei ki employee jo sarkar ti ngaso banong ba lo dak sarkar kalong serious kam don jing air emban pen karya ne kam hot ki don tu ki kam ki bengi haban pendap komite ki kut case bangi haban ne khon komite ki we henry habakut la da kini ki lightly institution ka government jonga mekhalia ka district council but us emlim ki sim kia ne kam ngila ban poisa thong